Ka jingbthei ka lingsun menen kasngi kalong shisha ka ba isyurkai hadu kata-kata. Bat ngila abadong ba ka jingjia ka ba snutrim bat ka bomla ban mudur bat henrei ha katei ka jingjia ka don pede ka kam ka ba pla hadu kata-kata. Ka lingsun India ka ba temu ban lei London kala batheino ha Ahmedabad. Bat kane ka lingsun ka don ya arspa san po arngut kinong lei jinglet lane ki pesenjar ki ba syong ha katei ka lingsun. Henry ka ba kamsngo pla sngo per na pedeng kite ki arspa san po arngut ki ba syong ha katei ka lingsun. De tangwe u pesenjar u balaj im na katei ka jingjia bethe jong katei ka aeroplane. Bat hakate ke jimbthe jong kate aeroplane klalent day hakawe naki ka hostel jong ki doktor jong ka PJ medical berkate ka hostel kala julor hikat kumta katata group kala kular ban ajing yerap pisa marsiklur syekib hayeng jong wei po wei breu ubla dukno yala ka jong ka cingem hakane ka jingjia ka pas ngosi ngin sasiuru ia kabai sumar jong kito kiba mensau bat pentikna bakin yo ia baro kijing sumar bat jing kershan kiba don kam nalor kata ngin ai kijing kershan ha kabatei ka hostel jong ka BJ medical ong UN Chandra Sekaran Ucaman kata tasan.